Shubor nakaslem jong unongsan hima. Habaya David ka jingki itu ikimasi syari Bangladesh nakaliang u Presiden ka HYC uba Robert John Kharcharin ulaong ba katanat BSF kabadai ban pek haki kaput kadai ban khanglat ya ka jingki itu masih ulaong ru ba kum bakalong menta kadai katanat BSF kabadai pek daw Amit Shah bahkan perking balada kamla bante lakam kadai ka jingbamla jong ka BJP nengkong bat ka jingbamla bante lakam jong presiden barim ka seng BJP u Amit Shah nagaliang uni unong elam jong ka HYC ulaong ba ka seng ka persya jor ya gani ka jingkhayit bean namar tanghapo ka jelaru ngimla ban penbiang ya kimasi bamdo kumbalong tamanu ba patrol ya ka border jongka mekhlia bat ka Bangladesh kadi BSF ka BSF kadi paramilitary force ka bakhli daga do Malaysia do BJP tila daga BSF ka fail ban detect kita ki masih ban poi ka failure do ka BJP ko kadi ka failure jongka ministry ka ba former BJP president do Amit Shah ka sarkar India ka siu sipun ka kisah sa BSF ban patrol ka interstate border nalor ba kimla ban kachi ki biru ki barung bi ancha ka jalan khlia kimla ban kachi ki biru ki ba khayi bi ancha ka na khliang jong ka seng bila da karan sai ka ka mo bundam ma na khliang jong ni persa jo bi ta ka jing ya khayi bi anya ki masih sa Bangladesh samar en khayi kumno sa Bangladesh tang jing don kam ha ka jala jong ni ma ban pendam te henry ban ong ba ni ka bil ka thmu ben tang ta ban khangi ta ki masih ban licha Bangladesh masobong penbun kita ki BSF sa ta ju ba phila kan kadiga ban patrol ki international border kadi kamram juga union government tilada ka union government kamla asu ban patrol ka border kalau ada ban IT do sekolah jalan ban da sarkar jala kamla asu ban IT kin IT do sepajba bajba kin gat hi siul bajba ki don ni BDP pada ki BSF ki la ban kimla ban yada ta ka jala ka ni so ban ong ba kadi ka kamram jong ni wi po wi kon jo pri trip ban yada ya ka border ka jong ti kata di ban kong ba ba arpat ka wi ka ban sukwa ban ong na tharai ka long ba om boro ki masi ki ba kit nabar ka jala ki poilut sa Bangladesh check ya ka transex movement ka check ya ka transex movement ka bo ni ka poi hiyo du ka poi hiyo ki bo phero jong ka jalan